kasur upat ba. Kajengkli gebang lebu hakmat upat ba haka Facebook page jongi Batesi TV News and Entertainment kolong. Hatu pihak hab nem ba uwe ni arngut kin sya jengit nak mentaban penbor ya ka sorkar ban menjurno ya ka village administrative bill. Bat ki jubab ni ki komen ki bang liyok pediang tat hadu labe ji hna jan met kilong. Di Costa Nongsi ban sya jengit tang arngut kashempor ban penbor ya ka sorkar namar kadon gajungong ba ka jingat teli kalong ka bor. Ti ka dey yengi ban yishim bentalang. Walam bokhan ngiyo isisya ya ka jinglan lade jungi ti ka arngut nak mentakari ba ka jaban riu. Bat bu nangi ngim khen snap bat ladang ngim ya teli ka wei kari ba ka jat ban riu jungi kanja bat kan longkum ka state Tripura baki nong poi ai kisim syar ya kari. Venice uwe ni ar ni buon kamper jingjob kadon haganam bat keburam yang skam kumuding bilat marway henry u ajing tingan pat yaki wei. Abel star khar abel kajing klan kam shong ha kajing bun pan henry ke mensim sinrang ka bathau perthai kam tieng kam khau et yanu ru. Justin Linnong kanugunu ka kunhun laha ka kam shnong kam thau kisang bhalang ni ginu ki kunhun kat badang don kajing edai bentalang wei arngut don bor ban thau ya kanugunu ka an ni ka kendon henry degi khot hi jong ka yeng barok ka wei ki badon ha ka kunhun kila ban thau an kumju hang niru ngamu ban ong ba an penbor ka sorkar ban menjurno ka village administration bill tangda marwei arngut hi ha ka jing sngo jonga kanamla ai ru ban yaham kumta khanang bakan longpat ka bayaham ngidon kam ban yo alang ka jing menjur na ka jat ban riu hi barok ka wei kumbalong haki election kata ban sam dagi voter slip dani dagi signature naman naki shnong ki kentot jong ka jat ban riu. Mary Stella Dakhar don kam ya ka jinga telilang henry hang ni ngibun ki kisan rempai rem dorbar ki bakong ka klik keranga ka todong hakikam shongshit bun ki hanga manganang lut teblut hakikam bentur thma ki bun ban randin shanu kalawei kari bakacha ban riu kan poi. Valerie Karnayor kalong ka badon kam yangi uwei pa uwei khasi khara ban yeng teli hakani ka jingale ban penbor ya ka sorkar ban pentrekam no ya ka village administration bill namar kani kalong ka riti ka dostor jong khasi ka badon na du kulong kuma ban ngide ban yeng ban keshan lem na kam ta ka jingle ba bha jong ba adul ban namar kum badon ka jingong ka jing teli kalong ka bor. Jam phrang lingdo lada ka bill ka dei ka babyang baskem ni basongnya ka jing sha thangan marwei ru ka byang henry ngi ka pat ba ngim pat yo puli kumta empat day kapur ban ong hoot ni Wellborn benut la day ban say naman ki district ya ki samla basinrang mansim ban yeshim bentalang hakawan syatngan lem kumta ka sorkar kam patiaw ye Jasper Chabas padang kumno ki ramba shnong ki doloi ki laban INOC certificate shi ki company bapher tang ban yo jing mentoy shimet ya gajat ban riu hatukan mentoy ayu la ka sorkar kapdiang ya ka village administration bill tikitu kilong kinong yeshim benta ka ni ka benta ka bangi jer kasur patba kibangi kwa ban juba be gijing kli ban ajing mut ban yathir yatai na kabanta ka jing muntoy lang sngobha let cha ka Facebook page Batesi TV News and Entertainment bat yaki comment balingkot jongpi an sapan mi hakan news.